Lada don bagli yapi, ubas new tam hang ni haperthei. Ngangit skam shibon pin ai laga jong ga jubang, ya gata ga jingli. Lese don rut na pedeng jong pi ke ban keli kela. Kan no por bar kan no kentin pin syak ban jubang, ya gata ga jingli. Ban lese baro pin batai, syapang ki jing snew, jong no re jong no. Lese pinyawan neki kot kisla, syapang ki kam riunar jong no. Kam tama kene ka perthai bangi im menta, ka perthai sosial media, ka babon ngi yo igi jingtip ki babnya, ka babon ngi tip igi jingtip ki bangim jitem. Ban lese na pedeng jongki, pinyawahat ikum kata, ban yo ban wanra ika coba. Hendrai haba pai syakata ka jingli. She sen la dan uwei ni giri krau jongari England, badai unong tau poitri. Ubaka kerteng ke jong u kalong uji ke Chesterton. Lakali ya u bunni. Uwei ubas niu tam hangnya pertai. Uni urang ba ujubab tang sau keno kikintien da kaba uang. Dial sas I am. Rang ba badan buram tei manga. Kajing to ke jong u Chesterton kalong kaba shisha. Haba ye keren syapang kita ki ek baro. Uei ubas niu tam hangnya pertai. Ngimla ban keno yano bat ban kedaukti ya ke jings niu jong no. Henry ningkong ngide ban pai kamat syalade. Yo adei manga ta ubas niu. Yo adei na kadau jonga. Kaba penmi ya ki ege jings niu hagna ka pertai. Ne yo ngalong penban manga kata kadau pan wanra ya ke jings niu. Kibadan na kena kapurthai ke bangingi immenta. U apostol Paul haba uthoa ia ka siti, sya u Timothy ka baningkong. Kalanong ka baningkong, kedekat ke bakat san uong kumni. Da ka ba upen pau, ngalong ubas niutam naki. Upen pau ban na kita kinong pap kiba u Jisu, ulawan ban pen mau ulong ubak hams niu, ya kita baro. Upor usngotu ba ka ka baja bat kene ka perthai ka bangi ka perthai ka sniu namar mangi ni sniu ne namar ka pop ka jongi u apostol por utipru badai tangga jing ai jong belai ka bala ban penggela ya ka basniu sya ka babha kumba ka lom ka jing ka jong u kumba open pawa ka dekat ka bakat sa utrai jingi ulat heno bok ya ke jing ai badak rahai hanga baru la ai hanga ya ke jinget berkata ke jing ye balang ki jongi hau Chris Jesu kumta kalong ke badan kam yangi ban sngotu baka perthai ka sniu kat ni omdai namar jongno omdai ban kedaukti lane keno pop keno sniu yano kadau kadai nanga napi shimet airu bangin yoi yalade kumno ngilong hakamat kapurthai bat hakamat jong ublai shua ban keno sniu kiwe dan kam bangin pechwa ya ka jong la jong yo bangi kam sniu arsha umbau Jisu ukren yiki rangba kiba mut ban lan thamau yiki tokari bentai Jisu ang lada pilong ke bak lempam lentam mau ya kene kanong pa kublai shibun ai ba kene ka kubo kanon ra ka jinggermen bat ke jingmen toy ya fi kublai nukarku